Lom la kerkui kerteng jong try jong yu Jesus ai kublei pi baro kiba shashkor kiba snow ye ka ktien ke jong blei barang it scam ka ni ktien jong blei ka ni ban kerkui pi yak long yeng long sem jong pi kham tam ji dei chimet jong pi bo try ublong nong pen jong pi Jesus ka phang ka bang khwa banya samat pi menta ka dei shapang ka jing ye ka bala tho na ka ktien jong blei ka blei ka wei na pang phang pedeng jong ni ka bible ka blong ka ktien jong blei namar hawangi pulis phang ka jing ye ngi iba kadi ke jingi ka penki ya ka download blay ba blay pha ya lo jong khun jong Jesus ban pen em yang ki khun ki jong ban plaj ngi na ka pop ka jingte ka jing khum jong saitan ba ka pop ngi puli na khtian jong blay na ka sti jong absol pol ka sti chinong koren kal nong ba ningkong kal nong ba khalai ki khat ka ba ningkong ter ka khtian jong blay ka ong kum ni langa kran dik thli ki brio ki angel haba ngam don ka jingi ngala jalong kum ga ruyang renong ka basawa ba kum ka shakriau kabriu shau balanga don ke jing thu lopa ba ke jing shampang ba ke jing mayan baro ba ke jing tip baro laranga don ru ya ke jing baro kat on pen ke riak no ikilum haba ngam don ke jing ngam long ai ru ya ke khat ke balai ko ong balanga sami ke baro ke banga don ke bedong banga IT ke met jong aban thang haba ngam don ke jing ngam mentoy ai ru ya ni iba larang ilak men shibun ke baro ak jem jingi rai haba ngingim don ke jing ka ktien jong blai ka kran tangoi ke benta ko ong mangim to ai ru em ngila ban le ya ki religious duty lani kita ki activities ki bangila ban le ki kam ki bangila ban le hendrai haba ngim don ke jing ka ktien jong blai ka kran ba ko ong ba kam men to yangi ai ru em haba ngi puli na ka ktien jong blai ka thu ba ka pen pau ba ka ai ngi kanu ka hukum ko ba kraw tam ni hukum baro uji su wong men yo try ba blai jome daka donut baro daka mensim baro daka jing perkhat baro daka bor baro kadi kalong hukum ke banding kong ba kraw tam ka ba ar ong jisu men yo paramarjan kumel dia kadang jing kular apa ni karan sepang jing ka ktien juk blai ka ong kum ni handing kong yones ka shti ba o yones tho kalan nong ang ba saw ga khat ka ba nyo ko ong kum ni ko heb ba tu ni parlok hi da ba ka jing kalong na blai ti wei baro ba la khai u no blai baru ithu yo blai uta ubam ithu yo blai na ba blai ulong ga jing kadi ktien juk blai ka ong ko heb ba tu ni parlok hi namar uta uba ithu yo blai baru bam ithu yo blai kadang ka promise yang ngi gibrio kadang ka jingkular ngi gibrio balang ngi i wei pat la ithu ngi bangi dei kita ki jong ublai nang ta bangi pulishu napo ka gospel Yohanes kalong ba khatlai ngan puli kendiat ke benta ka khat ka balai pusa ba lai pusan kani ka ktien jong blai ka ong kum ni ka hukum ba thamai nga pi ba pinya perlok hi kumba ngal pi bat piru pinya perlok dakani ngi yo tip ba baro pilong ki senran jonga lara pia perlok hi kani dik jingkran jong jisu wang ulah hukum ngi bangi wei pat wang dakani le pinya tip pilong ki senran jonga ha pia perlok hi katang mod ka jing kadai ka hukum jong blai ka jing kadai ka identity le kadai ka jing pen ithu chi wei pat bangi dei ki khun ki jong blai ha bangi pai shu phang ka subject jong jing kalong subject ka bayar na ktien jong blai ka don ru ka jing maham ka warning yang ki kestan ka bangi lan pe kendiat nan ningkong Yohanes kalong ka balai ka bakhasan ka ong wei baro ba shun yo para banget ulong shono brio but pitip ba amdan unong shono brio ubudan ka jing bam jukot wei baro ba shun yo para banget ulong nong shono brio ba khtin be ong pitip ba amdan ka jing ben ya uta unong shono brio larang ngim ye ni dan hapeng jing shun ka dan hapeng jong jing kran yo khtin jong blai bangi long ki nong shono brio ba amdan jing ben ya kita ki nong shono brio ngila puli mene ya khtian jong blai ru ko ong larang kran nek klik ki brio ni ki angel haba ngam don ga jing ngam long ai ru ya ngalong tanggu meruyang renong ga pasawa ingkum ga syakriya ga brio shau larang don ga jing ka pun geria ki luom haba ngam don ga jing ngam long ai ru ya ka jing hi ka de ka wei ga benta ga khtian jong kran nak jing jongi ngin ya chaprang ni isu shu ya ka nuksa nak khtian jong blai ya ka ba khtian jong kran na ka kitab jibun pau ka long baar ka khat ka ningkong hadu ka nyau kani ka kitab ka kran phang ka jing thu khana ya ka balang po Efesus lang i puli khnet nang khat ka baar an puli ko ngai thu ya jing le jong pha bat ya ka jing minat
bat ya jing sya jong pa bat pa phamla syu ban phamla ban sya syu ik basniu bat patunjuk yit ya kita ki balong ki absal bat kimlong bat phala syam ya ka ki balam liar bat padon ke jing sya bat phala sya nak benta ke kerteng jonga bat pham syam la ngau tha ian talangi pai syu ya ka nuksa ka bang i ka ba ka tien jub ka kran ha ka kitab jimban pau kal nong ka ba ar ka khot ka ba ningkong ter kran spang ka balang ha po efsas ka wai na pren ka balang ka ba shirham ka wai na pren ka balang ka ba ka le sing la ong kalong ka model ki di singi ka menta henry ha bangi pet pat ya jingat lenti jongka inyu iba kala ban le shibun ki eke bro wat kala ban punya pier no ya kita ki ba kamil di ki absal riba kimlong henry ka tien jub le ka sosi tien jub le ka ong har kho pasau henry ka dan ka ni ka wei go persya ya pa ba pala ino ya ka jinget ka ban ningkong ba pala ino ya ka ji jong pa ka ban ningkong nak tak rau tien jub le ka ong tu kin mau pa na mar kata nang nu pala ha tu kala go mut tu le ya tak jing le ka ban ningkong kadi di ka tien jub le ka pen i syaki bangai ki jong trai singila menong kum kita ke benta ke bangi download ya kata ke jingla baro henry ha bangim dan ke jinget ngimle ke bentar ke jinget kita jub le ka ong ngan pen kriak no ya ke ding pen yang syarak ha ka balang apa efsos kita jub le ka ong ngan pen kriak no iding pen yang syarak ngan weng no ita benta bahkan long ke jingdom kata ke balang try udan ke benta ban hikai ya ke cim jengi nak ni ke tien ke jong ublai bar ho ngin pe chu nak tien jub le kum no pat ngin iet kum ngin nang ban iet pat i wei pat ujisu la kran syai no Matius kalong basan karhot basau ini pe kindiat Matius kalong basan karhot basau ujisu hang ni la kran syai wong kum ni Henry ngong api tu iet ikinong syun jong pi tu kerkhui ke batim pi tu le bahai ke basyun pi tu duai ru nak mta ke balek snyo pi ban ke balek ben ru pi tien jub lai ka kran ko ong tu iet ikinong syun jong pi kerkhu ya kita ke batim pi le bahai ke basyun pi duai nam ta ke balek snyo ke balek ben ru pi la pi pulia syuk benda bakam sedian ko ong na balara pi iet tenge ba iet pi kyo nong ayu hatu ki nong krong kim le kum ju kata mo la langi iet tenge ba iet ngi kadang dai tang jing nong krong uji su ong pi le bahayu ki nong krong kim le kum ju uji su uyah ya ke jing perkhat uyah ya ke jing hikai sepang ke jing perkhat walang palat ya ke jing perkhat brio jungi sepang ke jing iet wong pin iet ik teng nong syun jong pi pin le bahai teng batim ye pi pin gerku yaki pin duai ru nam jong ki ke balek snyo pi kita ada we benta ba ketin we ke kran terma kata kadau ke subjek jong jing iet ke subjek nam ta jongi baro ki khun jong blai ki bangi kami di khun jong blai kampir na kanunu ke jing iet ke bangi don re idan kaman shim ya de benta ban iet yo ban syania ya blai ublong nong pen em unong gerku unong besle jim jongi ublai nyo ya ke burom le man ketien jong blai bar nget banga syania scam balarang iki kestan baro ni iet yo blai no kemen sim baro ni iet wi para brio komel dia ka jiger khu kon wan na beneng ya ka janti jongi to blai gerku ipi baro